Kabenta kabang akwa ban kren kum ka jingyelam na ka kin jong blai kalon syabhang ka jing jeliu ka jong usaitan ya kabang ala pensyong ya kanong rem na ka siti baar syakinong korin kalonong katwei ka dekat katsa hantu namar usaitan hi upen sorim yalade yau anger ka jing syai ong kaktin ublai ngam tip na pedeng jong pi kat nongut ki balayo iksui ki hybrid layo iksui 4 yo i ban keren syapang uksui lane uta usaitan kata haduk kata namar babun nanga bat napi ngim 4 yo i ya kadur jong u ne chene te bagajan ketika wah yo wan mi ane snong ngam ten yo wan wat kwa yo wan wat jingba henry ngi chete te jinja namar ba une uksut udon ya kata ka jinglong ka baken sha hadu kata henry ban yo i ya kadur uksut ngi ki briu ngile kumno ngi don ye ki briu ki bastat ban dro ban mudur ha ka jingmut jing perkat ki dro ye uksuit ha ka dur ka badon reng udon reng em uksuit umi reng tip udami namar pat yoi henry om tangkata ki biniat bro asli ki bejrong ar inci bat don ru iki khmat ki ba yong hadu kata ki basau kumta ter bat kani galong dakata ka jingmut dur jong ngi ki briu lengba ki do ki briu ki ba khalan ban mudur ban dro ya ka dur jong ki briu baro namar ki nongdro kila ban mudur ya ka ei ngas ngau thu ila deru namar kumu nongdro ngala ban mudur ya ka ne ba dia katai ban penwandur bat pi mudur ya unongdro u Leonardo da Vinci ula dro ya ka dur khat armut ki sendran bayawa ki kenro ying bat u ya thu ha ka jingdro namar baka balang ka bapa dro kala bitar laisnam umdap kadau kalong ba uslam tam bandro yo Judas kham satar pi laang bau niu nong dro upen lek ye jingmot udah mudur udah kan janai yo Judas udro ule kumno ule drung shwa hapatok upej uno ubri ukham i daini ukham i shirkai ya uta penwan baru Judas tagadau ki nongdro ki la ban mudur naga tagadau ki nongdro ki bau belai ula aisap haka prutai ki la ban mudur bayo uksui ulong kemudur namar ba une uksui udon ye kata jinglong kabakin sya haba udon ye jinglong bakin sya la penserim ya kadur kadar jong'u kaba ima kaba ingiu kaba mnut banpet lese wat kirangba wat kilong kimi kin rengko najrong syapo kin ya patrong ya kariat karam lara uwan uksuj ubakum kito ki bangayoi hagidur ki balapen mi watang bayoi ya kadur bula kaba isyur kai ngilaya heryap alada uta uksuj udon ya kadur kabakum katu unyat hasnong umsim nang nena surak pinya khot di isya wan ksui pinya khot bam kwai handrai baro pinya khang ya ka yeng ka sem jong pi baro pinya wat ya ki kun chano ki kun red yo uksui handrai kata kadai kajing mudur kabangi mudur ya uksui bat ngakwa ban ong bakane baro kadai tang kajing mudur jong ubreu henry menta tongin ya pai kindiat syapang ukadur kabasisha kajong une uksut
hato ulong ni em ubadon reng ulong ni em ubajrong kibiniat uingiu ni em ban pek ka Bible ka batai yangi syapang utau ksui kat kum kak tien jong ublay ngin sa shem ya kador kadar bat ubeli geraham muong ngim day ban perkat ba usoitan udon ya kata kador ka ba ima Henry ulong ubasyanti udon kabor bat ka jingtmu ban pen kelalut bat yelek persyak ya ka pelan jong ublay hang ne ngisdang sngau tu ba uksut day peleng ubadan reng hakak tien jong ublay ngin syam namar ba une uksut ula ban pen kelador yalade kabaning kong kajing pen kela ngin syam hakak kitab Genesis kajing pen shoy lailem nong ter kajing pen shoy kajong une usoitan ya kaem baru Adam bat ngemdai ban sngotu bakla une usoitan ula kela ula don ya kadur kum ubseng Henry ulong pat ubasyanti wat haka jinglong beseng udang la ban pen ngop ya ka em madu Adam lam dadai bo udai uta usoitan uta unasar jong usoitan pimudur ondangla unwan hakadur jong ubeseng unla ban pengop yangi menta uyak uwan ubeseng nangtei uyak keleng gene mangi hangne tang syoi ngin yarengko ngamtip dese pishane yo pi meeting beseng ngate banyu ibseng te ngam long bri Namar na tingyap tingyem yaw beseng nadu bangayok syong da kajing syong hagawe gayi nadu kata nga syepting sa Henry une usoitan pat ulet rung hakadur jong beseng bat hakasur jong beseng ula keren ya ka em baru Adam hadu baka em baru Adam kilangop le sengin mudur bat bakata kador jong usoitan kanam kelah Henry usoitan ukela bat kawai kalong ba yok ngidon ngejing mudur bakasur ksut kalong ka ba em kasur ksut kedai ka ba jamnot tam ha ka purthai daya kan mau phi kilong temi phi kilong kpa phila keren kat no phi ki parasam la phi ong I love you phi ong kumta tertel kampat la kata ban jemnut ban ya kasur jong uksui kilong kemi daki ong ye ki kun long ubabu uta kataru kampat jemnut Henry haba ukren unite kajing sengau tiang kajing sengau kajing sengau bang ban sengap nagata gadau kaim batu Adam kiangop ulet hakaim upen shoy ukren niki kentin jali jawab umong ya kaim Adam la me bam yune so men salong belai ulet hakaim hakasur ka bajem long lada syupet ya pi don nak ber adan kajing isu pia bam so akat bamuan pia kwa pia ken han rei tang kawai ka bangapet ya pi kolong ba belai pat ule silian pi kadau kolong ba umsya ya pi ban bam yu tai we jate namar pitep usyep tieng yo ba pilong belai na kata kadau khang kat kata kajing jemnut hato ngap baik mentah haki sosial media barok ngayoi baik kia juat pisah kia lot pisah kisah pengop kata para beriu andalawan lele da utate na kata kadau ka batu Adam ka ro kalas ngaudai Adam ro las ngaudai hadu bakila don kata jinglong lese kis ngau bau belai usun yaki
ngin ya bam yo ne so enda kila bam la pelit ki khmat kata kadai ka jinglong jong syaitan ka ba udon ya ka dur beseng pen ban ula ban pen shoy sa ka wei pat ka long ba ngidai ban kan mau ba une ula ban don ru ya kadur kum u anger kadur kum u anger kaktien jong belai kala yathu ba haka ba menning kong udai ulusifa la shop na ya u Syaka purthai namar bau kwa banyale persya yau belai bat ka jing ngau krau kala kwa banya tenju wat yau belai ha ka jing sarong u belai ula bret yau syaka purthai bat syaka liu long klem trai ngamut panong ha ka tin ngejong u belai ngin yo ban pule bau syaitan ul sifal ong ya kane ka kenten ngan kiu shabneng ngan kentiu ya la ka khet ha kata ha kita ki klor jong ublai ngan shong ha ulum jing sang ha ka bakot ki phang shatei ngan kentiu ngan kiu shalendat kilo ngan long ubah jerong tam e lani uta umus hai ong isaya khat saw khat ar ter ter kumta ken une udei uta usaita udan ya kadur ko mga mapi bat upla ban kala lai pujai ka bible kaya thu yengi ba une usaitan habau Petrus hadin ka jingsha penyabeng ki Kristan hapo ka himarum haki por ka jingsensyar upatsya nero kum uta upatsya ubasniu ula penyabeng ki Kristan u apostol por abau yo iya kani o Petrus abau yo iya kani ula ong kum no to pinle adkar to pin syarai naba uta unang yele jong pi usaitan kum using bakarho udaya keleng udawat kenang yano ya uno baun yo ban mutli hang nengin ngau tu kadur baar usaitan kalong kum using ubakarho kalong kum using ubakarho ong Petrus haba ong kum using ubakarho kamut setia parabangai ba usaitan un kala hakadur jong uto using lane umrat uba isyir kay balai namar lada usaitan un kala hakadur jong using ngi kibreu tang syo i u ngin jin dala phet bat une using unum yo ban penyap unum yo ban penshoy kumno yo penshoy naba kibreu ki phet bagi tie Henry hakane ka siti ke jong Petrus u Petrus usupen seriem bau syaitan ulong kum using om dei bau don ye katur kum using balai bau Petrus upen seriem ye yau syaitan hakadur ke jong using namar ken mau bha using kum uwe ni kimrat bakrau baru baklan bor hakaprothai ubam jumap ubam ju salia ubam ju pendem ubam ju ailat ru ye kinong shun bakin wan ban thombor ya ka ken hun sing jongki lada pi pet bha ye ki discovery ki animal planet bisha japang jinglong using lada ki wei kimrat kum kine ki heina ki suri ki tmu ban bami ki kon sing using dalade wat laki don ki suri shispa on yele klem salia bakat badang persat mensem using on yele bat kata kadai ka jing slor jong u ju pendam bat laret na he kraw ju khen u yatawat bor bat wat yu hati ju salia kata kadai ka jinglong using bat hakan he ka shiti u Petrus udah ben seriem yo u syaitan ro kum using namar ba usaitan
ju pendam yala de ju salia ban pensyoi ju map sisen baulat kan naga jingmot jing perkat sisen baulat tumu ya kata ule kelalap ne bu syaitan syepting ju syepting haga bible ngin syam kajing bom ting usaitan ken mau bha wat yau Jesus Christ pat salia udang lek markamat ban pensyoi udang ong larami ko ngu yang angan ay ya kahima jongi na kataka daw kung using bakruho ong Petras namar bo salia wat yau try Jesus umat uyat tenjuk bor henry utrai jongi udai ubadon yaga bor usaitan umla Shibon ki wat yau Petrus ya upol usaitan udang kang lenti ong ka siti sikinong koren upor haba umut ban lek sakoren usaitan pedang lenti ula penwit ya bar upol uto siti saki ngimyo si banwan nama usaitan ula penwit kata kede ke bor jong usaitan ka bom jusalia ulet sanga sapi ulet sekibriu naga daw balai ba sisin bala pensyoi mau jula shan namar udan ya kata ke bor ke beri bat ke bajeliu sisin bala keren baro latia kumki keba hage eryong karukam pensyoi usaitan udan da taktik para samla baki para bangai bayi kamdai bau da pensyoi bau sulik tang da kum tai udah kan janai bat kawai ngasukwa ban pensngau kamat jengpi kumno usaitan upen syoi yanga yapi kumno usaitan ulet ban rung ulet ban yakendu yakibreu ban pengap kabaning kong usaitan unwan hakamat jengpi hakapor bapi jenjar ya uji sur ulai agapor ba uji su jenjar ken mau ba ba uji su jenjar ka jing jenjar jong u galong ha ba ula sha jing it sau pau mit sau pau sngi ula thangan ha ba ula thangan neu syaitan hakum kata kapor uyo kalat ban pensoi jisu lada milong ukun ublai balai mem pengelak pui te kimau ba min bam wa dadai mangi te pida don kata kapor ban dadai nga kat uni uruti jinghe ngan pengelah henry ujisu da kata kabor jumu ang daw pun emu breu uni syaitan kumta te ulet uthong yaki breu ya ujisu ang lada phikongu ngan ai ya kahima ken mau upen sarong ya ujisu pen sarong kat ukun ublai no na jrong ga tempul bagi anger jong me kinwan ban kinrup kinra ya me lada ujisu usarong ujin dalano long kumba pen sarong iki kunlung adi uni uduki tang bau kunlung ba pli ulareng ko kata kade ka boy usaitan ulet haki ying kisam hakapor ba pang ba shitom don bun di Kristen namar ba wat aga bor bala pang bala sitam haba ngim yadai kita wai de shin naki doktor ki bal ublai ula aisap ni pai syaki wai pat ki jingat babakala ngim snau syania halau jong munang tau ngim snau syania apdang ke kutlat utau ublai bangingat uklem ya rab nakata dau pai no syaki wai pat ki blai ta gede ke jinglong jong u ka ba ulet ba ha ka por ba jinja sa ka wei pat ka benta kalong ba uda pen sarong pet ngin shia pet menta kindian kumba ong ka tin ka jing sarong ka lechwa jingjot ka ta kan gadai namar balai usaitan ka bandingkong upen sarong pet nuksa na ki prabriu na ki henmen ki para habakila di ya kakiat ubam judon pisa si tengkaru usngau bakabang kala kamngia daga tengka jongo andala di ya kakiat berudrox
usngau kat manga om don syu Henry kato kada kajing pensarong bakan he ka kam kujong soitan kalong ba ban penlong kenrat ningkong ban pen kela syaki nongkrong hadin na kata kadau babon kisamla kibalang ngop akadi kabam andala di la buat tenglang kiat kat usim Henry kato ka jinglong sem jongki kat nang mi kisngi kanang ran hadu bakalak ta ya ka jing em bat ki du no tang si tang por kata ka de jinglong usaitan nengkong te un penlong kenrat hadin un pen syak sempat usaitan udon ya kadur kumusing ubam jumal usaitan jukhen pilong pastor pilong nong syarai pilong father pilong sister pilong teman besan pilong nong yalap pilong ki jure yano bat udon ba ya kata ka jingyele bangan daya tenjupo na kata kadau pun ki breu ki balalong haka kam nang syarai ru ki hap ki ngop namar bau syaitan jure ki parasamla hakine ki sngiru pun ki ngop au drugs haki kiat ke jingdei ki besneu namar ka kam syaitan kalong bau jure yano bat kadur ka balai ong ka tien jong belai kadai kadur ka bakaddu ka bau syaitan upen kelai lade kumu angel Kumu angel naga tagadau ken baudon ya kadur kumu angel ubabhabriu lempon jeloy cisin maula keren kata langop upol hakane kabenta baune usaitan udon ya kadur kumu angel haba ay ya kajing hikay ya kinong koren syapang kata kajing syukur uong kin bon ki banwan syapi kin daya lap ya ka kerteng utrai kumbale ki apostol bat uta usaitan udar riam milade ban pensorim kumu angel kajing syai kane kalong ka bajeliu na ki bajeliu tam ba usaitan utrai khaddo dekat taktik ka bakrau tam ka protai ka basibon wat ki balang jong belai ki ya pat ya pra haba une usaitan utrai ya kane kata kalong ka benta ka bakrau ha ka ba usaitan undawan syanga ba japi unwan kom unong yalap unwan kumukun jong ublay ang kektian ublay sumar banamtan bersyukur ya bi hang ni ka pertai bangi imro kidon kibriu ki bakam ya de kumu Jesus Christ we ubriu bakateng inri Kristo une ubriu de negari Brazil la hakasnam ka kendai spanya bekendai ula pla pai ba kumni da ka ba uang na ki ba bon ki pai ba uyathu ngadai ujisu ula syang geleng banyalam bakla banyathu baudai utau jisu bat bon ki breu ki la bot yaune ubreu tang ba ki ba bot yau ki ba kambon ki dei ki samla kenthai Alan John Miller nakari Australia ulakam yalade kom ujisu bat udaya thuru hakapor bakaren kom ne hak jingeseng hakamar kita gi briu gi nongbot jongu uang akan mau ya ketuka snam ar hajar ke snam kepala syasa nal pna ya nga ong uni Alan John Miller ngaken mau banga syasa nal pna bat udah kamru bakat tengah jong kadai ka Mary nong Magdala hadu katau ka bat udon ya kata ken hon ka uyalam ka bagi kot ka divine truth kata ka jingalam jong sawe pat usal kai ubakal teng usal kai torap
nagari Rusia une ukamila de kum ujiso udah Kenya ka kmila jong kum kameri thai sote udah penseriim ya kador kadar nadu usnyu ulang kum upen seriim kum utu jisu bang ya bo kalenda bat karyam ka baik udah riam kum tu kum bawa riam kum balapan pong ya jisu hakidor ke bang ya bo ayeng asam bat bon ki brew ka balang ya bo ya u kita kidai kidur ke bau syaitan uwan aga dor u anger ke jingshai unwan syangiru kumjo kibra bangit bait nang tapai syakari kasih jongi hakine kisngi kila donte kibakom kita kibawan syanga baksyapi haga dor jong ki anger ke jingshai onggak tin jong ublay Shibon kinong yalap hari kasih jongi kibla bon kila mi agine kisngi Henry para bangait bait ngambeng ngamko ya kabakom kita kei kabadon kamtam kalong ba manga bat mapi ong tin jong belai sumar banam dan uban syukur ya pi Shibon kin yami aka pertai ong ka gospel Matias kin yalap ya ka kertang utrai tang bato yet ya kita lagi day ni nau mensim bako ngi shatay sikishnong jongi ngamtip shini satan jong pi don kinong yalap ki bapen bakalay ka jengai ngi shatay la don hakabalang jongiru aingu yo belai bagi keluai ki pastor ki teman basan banya selok ki laj na kabangop kita gajah kumno kita kinong yalap kila penyalap kila yalap bakala da kabaong ba ublai uang to dino yaki jingdon jing to bot yang oh barok ki breu ki babot ya ki kilayadi ya ka kber kilayadi ya ka jaka kilayadi na dong shadow udon way officer balahe unong hikai balahe tulabha utau larisan naga kam hikai school daga baong ban lek no baru belai haga por bai shonglang hajing yeseng haga jing yap breu haga jing yatho kumne julang banya khanalang bangi kia keren paramaki kia pasiau we lakat bayalu samla ngiru ki bahaying jongi ki bala khampaji ka jing yadai bangi ki don ki badai haga we patashno ki bangedang tip akayap kayem ngi jinjar pha udon we ukni ubalong unong syarai balang uliat lang hangta enda ula liat hakane ka jinglong jong u kalong ba kwa sngo tenat syo wari ki bahaye ngasap ula sngo long tang pat u belai kini ki penong jing seng khat ar baje damit nang tapat ndapang de sitom rukiati tang da umpnya Henry ke ai ka bakham snau danda kender kalong ba haka wei ka mit kilaya up bau belai unwan shau no yaki oh leader jongki udon number phone ya belai ula phone ya belai dang slam na janwan oh belai wang sa shikang rajawan shene ya don number phone ya belai pia don number phone pi shene na train pinam ya dan wadda parasnong imbun bomdan number phone Henry kini te kidon number phone ulidar kumunong yalam udah phone yo belai bat andala phone mau belai wang ap chwa kilaya ap bat kata kajing ap haduk menta umpat wan belai jongki kidang ya abdu menta hab yatit kendau biang tang baka pisah kilalut utau balarisan uhab bela syok mau ya kikam soka kibakum kita keng para bangaj agini kisngi kirong nagabalang kirong agi samla
ki jing hikai bapen bakla ka jing jeliu usaitan ban keren lot nginam la ban penkot agane ka jamet Henry ban yoi ye ka dur jong usaitan ka basisha nginam la ban yoi namar udon ye kata ka dur ang tin jong belai udon ye ka dur kumu mensim bamko mano ban yoi ye ka dur mensim bako Umen sem bakoj lada unwan un supen kendu Umen sem babam koj lada unrong un penle jaklia ye ke jengim jongi ki breu ki penyap breu ki breu ki don ki ba penyap ye ke kemi ki don ki ba thombor ki ba le lai phojat ki kam sneu hang tung ye udon men sem bam koj Bana kata-kata ka tin jong belai ke yatu syade daki khmat ki bakan jado jong ajong pi namla ban yo i yo pet yo men sim bam khoj daki khmat ki bakan ja men sim tang kata la ban yo i bat kum no ngin ya kendu ya kum kita pra bangai pe ya kene ke jan men ngam kwa ban keren lane ban kedokti balai ki kun balai ki prasam lagi jat balai ki rangba balai ki long kimi balai ki ying kesam ka pat ka pra kadau baro ka bang kwa ban keren kum ka jing yalap apdeng jong pi kalong to ngin ya pen klan ngin ya pen klan bangin ya le persya ya kiboj usaitan menta bioi katne ka jing sneu ha ka em lang salang hasnong atau pi shani ngam tep kalong gumno ngi shatai ki babon ki nong tu ki bon ki kam lai phojat bangi dang jan bakatai kanong ba shilong banbu ki tiar gitar omlong kami kajing ya penyap kami kajing tombo kadau baro kalong babalai ken gajah kumni kipra bangai boit agane gajan met don kam yang abat yapi tang kane kawe ngim don kam ban kedau ya kajing telot jongi ngim don kam ban kedau kti yano Henry salon sar kat kebio ngau pila bandai na kano ke kenhun balang pila bandai ha kano ke jinget Henry ban penbate kadai ka kam ka bau belai ngau tenat to ngin ya penba ngin yet yo saitan bangin penklan halade da ka bangin don ya kata ka kor bakan jaman sim ban itu lagi ne gicing hikai ke bawan kidai na usaitan ne na men sim bakoy ka jing bom itu jong ye gine ke por ya kita ki dak jong ka jingwan ki men sim bom koy ki men sim ke batala ki wan ha ka dor jong u anger ha ka dor jong uta u khon lang brot kumboong ka tin ublai kata bat enda unwan ong ka siti upwa chike teslani baro kinsa ong ublei ya u namar ba unle ya ki dakla bat ki kam ke ba plah ka purthai un pen pau ya ka por ka jongu bat hakata ka por kin bon ki ba ong une te udai ublei pen ban balai namar ngim syempang bangim don ya kata ka kor ban yit lagi day no mensim bakoj ne upam ko tolong kebadan kam yang apa je pi ban itu ya usaitan balai ki samla ki ne ki sngi ki prabangai ki ki jat ki hap ki ngap balai ki long yeng ki pat ki pra ngilom krista ngidai ki samla krista ngidai ki long yeng krista pen ban ngia hap ngia ngok ngia pat ngia pra ngia kini ispa shipara kumta ter kadau baro kadon tang kawe kanong rem kabangim don ye kata ka kor bakan jamin sim ka jing em ken mau bha ka subject science ki kena school ki balaj banlap ye kitu ki knyang jing pang ki balong ki baret ki insects ki baong
don kam ye ka kor microscope ban ba lagi don ni namar ye pngiat barit kat no ro la ban ba ban itu daka bat haga jing kristan ken mau kani kedai ka kor microscope ubreu badon ye katin jong blai itu kino ki jing kai ke badai kino ki bamdai lada pidon ye ka bible haga jing kene ka bible kan sahi kai ye pi kumno ban kun khlain kumno ban ye le yu ta bushun ye pi kumno ban le ye e baro namar kane ka bible kare ka sim jong jing sta to ban kule pi ko kilong kini kindian ashwa bin shom ngadak de jing sngo si bha kini kisni namar ba ka jing sta ka bangidon ka yu uraj ye ka jing lang mensia babon kilong kini kilong pa hakine kisni kidon ye kata ka jinglong kabala da kikuan kin feel ka exam ki pangnot ki pangmensim ha hoat kita ka de jing shisha henry kim snau pangnot pala da kikuan ki feel ha ka jingya ganti ka lawe ka jing em jun kat nongon na pedang jun pi kilong kini ba ye jonga kilong pa ki bapen pule dekat bible sheet khat haswa bagi kuan kin fe exam hato pikam snusi bagi kuan kin feel hak exam ne pikam snusi bagi kuan kin feel hak jing em daga bangap hak jing di kya hakatu hak penyap ri jet pi ka wai na pedang kita ka jubab ka syong hapi kum kilong kmi kilong pa bat tetep lada ki kuan gi jonga ki kuan jong pi kin start kanno lada ka bible kam don ha jing start jongki kata ka jing start ka penmi shibon ki ksoj basyanti na kata ka daw kat kane ka jing start jong ka purthai POE kat pa ka jing start kanang roy hangta ka jing tiplam kanang yap kat pa ka jing start kanang roy ka jing penyap ka jing thombor ka jing batbor lasngau jili banyalap kana haying asam habadon gihman ki para kata tang laja na ying kendiat ke jing sting ke jing smith ke bomla ban batai namar ba tip kindang wan phai na em ki ba ej bathoi tip kindang wan em shayi bat kane baro kadai tang namar ba kari ba kachat ben riu kam don shu ye ka bible ha ka jing lada ka bible ka don ka jing em jonga ba jong pi kanam sya ban laptop dalai le bad agane ka janmit ko ki para bani be ban yele ik bor usaitan kam dai ka jing start ka bangidan hoat ngamben ni ka jing start kalong ka badon kam hadu kata-kata tang ba sandur ya ka daklen nong jong bible nama ka jing start ka bomdan yu blai ka penmi shibon ki ksoj percenti na kata daw ka perthai ka start karne pej menta u robot u yok phone hato kane ke jing yok phone ki robot ke jing chongkha para singrang u bleu un pidiang moya ka bakum kata ka perthai ke shon yangi ka yele persya ya kata ka u blei jungi umkwa an reini ki breu ngi mla ban penher khot ai u blei un sale ni ki breu ngi dan kam tang ban dawai la de ba u blei un pen khlany ha pedang ke jing tlot jungi ngim dan kam ban kedok ti yeno Andai nga perkhat banga juduai na tagi samla jong rikasi nga juduai na tagi nong yalam tagi kinong sinsha bagane gari gejongi kadon kam kinong yalam bari ulai para bangit ba ej begane ga janmet life way hajar shispa iwe khat hangne to shem mapi pule khat way spa prap khandai lenong ki kitab bar kata kadai ka benta ka bau por uang sikinong Ephesus haga bawai no to king pi ki jingking atial baro badak badai ki jingda shadam ko hak bat pashim ya ka wai lam umen sim ka ai kata ka wai lam umen sim dai tang ka wai lam umen sim ka ban perat ya ki jinghe ki bor jong syaitan kumjo bat ka wai lam umen sim kadai ka bai ro ya ka jing chiliu ka jong syaitan lam dangim don shwai ka tin jong blai ken mau ong ka tin
uksoi tu unang hai ka Bible namar kimudur ka u angel Lucifer u angel u balatrai ka kam cungublai unnam tip ya ka dekat Bible te ladang ngim la ban kule ya ka kan long ka bae bangin la ban ya le yo syaitan para samla kat kebedan kene ka por nengkong ngakren ya pi dang samla pi yo ka por ban kule pun ya ka Bible ya kilong kini long pa lese kilong kini long pa be cengi lada piok lan kule nabar ngasngo tu syai ngai itu syai pila don kam ban penbet penbiang ka bam ka di ki khau ki jing don kam hanya ngasam ka don kam ka trei ka ta ka don kam ka belakit nong babli ban penhe pensan ya ka lawai ki kun ki kiti andrai lada pilap tang ka por ba pitia ka taru kala pen kemen hadu kata kata yu lai jongi te para bangai ba ye kata ka de jing ai jing mod andrai ki samla get ya ka lingkor kat badang samla ublain gelku nang